khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha kine ki ar bnai ba la dep, baroh ki paidbah ki la ïakynduh jingeh na ka daw ka jingdon jong ka jingkhang dam lane ka lockdown. Bad ka long ruh kumjuh ïa ki nongñiah local taxi kiba la ïakynduh ïa kiba bun ki jingeh na ka daw ba kim ïoh lad ban leit kamai. Hynrei kham hadien, ka sorkar ka la kham pynjynsur noh da kaba ailad ïa ki kali kamai ba kin sdang kamai noh. Wat la ka sorkar ka la ailad ban leit kamai ruh, pynban ki dang ïakynduh jingeh hi, naba ki ïoh lad ban kamai tang shisien shi taïew, naba la pynbeit katkum ki number. Nalor ba ki ïoh ban leit kamai tang shisien shi taïew, hynrei ki dang ïakynduh jingeh hi ha lynti, na ka daw ka jingshah pyndik ha ki pulit, ha kaba u nongïalam jong ka Hynñiewmer Upper Shillong Taxi Drivers Association, u Bah Liphar Nongpsap, u la ïathuh ba lada dei ki driver ki bym pat dep inject tika, ki pulit kim shah ba kin rung sha ïew, bad ki shah bat noh tang ha Rilbong Point ne tang ha Anjali Pump. Une u nongïalam ka kynhun ki nongñiah taxi u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw, bad u la ong ba ka sorkar ka la ong ba kam shym la pynbor ïano ïano ban ai inject tika, hynrei ka jingleh jong ki pat ka long kumba ki pynbor. Kum shi bynta ban kner lang ïa ki kti jingïarap sha ki nongñiah kali kiba don hapoh kane ka association, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Upper Shillong Circle, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kitboklang Nongphlang, ka la leit ban noh synñiang ïa ki nongñiah taxi da ki marbam, kum u khaw, u phan, u piat, bad ka umphniang, bad la sam ruh ïa kine ki marbam ha Mawnianglah, Upper Shillong. Wat la ki nongmihkhmat jong ngi ruh kim phai khmat satia sha ngi, kim ïohi ïa ka jingjynjar, ka jingkyrduh ka jong ngi. Hynrei dei tang ma phi ki seng FKJGP, ngi la ïoh ïa ka jingïarap kaba nyngkong eh kaba dei mynta ka sngi. Baroh shi katta ngim shym ïoh ka jingïarap nono nono. Mo, kum ki driver, seng ngin leit ud leit bam ruh, kum ki Khasi hi, kim bym ju mlien ban khrong, kim bym ju mlien ban lait jynjar, ban ruh ngi kloi ban set lade, ngi kloi ban ïeng la ka jan. Kim nud satia ban leit pan ïa ki nongmihkhmat ne ki nong ki MLA ne ki MDC. Hynrei bun ki por shu kwah ban pynpaw ba ki nongmihkhmat lehse ki dei ban phai khmat lem sha ngi. Mo, wat la ngi ngim leit ban ud ha khmat jong ki, hynrei kum kita ki nongmihkhmat kiba la shim ïa kata ka kyrdan ban peit lem ïa u duk u suk ne uba jynjar, u rangli ha ka imlang sahlang ne ha kane ka constituency jong ngi baroh kawei. Ki nongmihkhmat lehse ki dei ban phai, hynrei na ki kim don kata ka shkor, kim don kata ka khmat kumba ngi ju ong barabor. Ki nongmihkhmat ki long kiba matlah, ki nongmihkhmat ki long kiba kyllut, kim ïohi, hynrei wat la katta ruh ngim sngew ei ei, ngi pyrshang hi wat la ka bor ba ngin ïeng ha ka jong ki jaka. Ngi dap da mynsiem ba sngewkhia, ngi la ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat, ngi i ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingjynjar kaba kum kane ka por kaba ngim lah ban ïaid lait. Khamtam bud ïa ki kyndon ba ka sorkar ka buh. Ha kajuh ka por pat ngi pynpaw ka jingsngewkhia ba ngi ïohi ba ki para doh para slam jong ngi ngim lah ban shah ban shu ïohi ba kin im hapdeng ka jingduk, hapdeng ka jingjynjar. Ym dei ngi sheptieng ïa kata ka khlam. Hynrei ngi sngew sheptieng ïoh ba wan ka jingïap thngan. Ngim lah ban leh shibun ki kam kiba khraw. Hynrei ngin shakri ïa ka jaitbynriew lyngba ka jingïeit kaba khraw. Ba i long hi bor i barit, ine i dei tang jingai i barit eh jong ngi kum shi mynta ban ïadon bynta lang bad phi. Hynrei ngi khmih lynti ba lyngba ine i jingai i barit kan long pat ka jingpyrsad mynsiem, kan long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Namar ngi sngewthuh ba kane ka dei ka kam kaba khia ba phi im ha kane ka juk kaba mynta. Khamtam ha kane ka por, kane ka khlam, phi la duh ïa ka bylla ka sngi ha kine ki bnai kiba la dep. Wat hadien mynta ba ka la pynjynsur na ka liang jong ka sorkar ruh, ki dang don pat sa kiwei ki kyndon katkum ngi sngewthuh mo, kiba bun kali ïoh ïaid shisien shi taïew. Ban kamai shisien shi taïew, ban pynlap ïa ka ïing ka sem, ngi sngew ba ka dei ka bynta kaba eh than. Kane kam dei shuh tang ka ban kut. Ka dei ka jingsdang kaba ngin ïadon bynta bad phi kum ka association. Bad na ka liang jong ka seng, bad ngim lah ban ai shibun kam kiei kiei kiba khraw. Hynrei ka jingïatreilang ngin don ryngkat bad phi. Bad kaei kaba ngi kular na ka seng ka long ba ngim kular ïa ka kam kaba heh, ïa ka kam kaba khraw. Hynrei tang kawei ba ngi kular ka long ba lada phi don kino kino ki jingeh na ka liang ka association, To tip shai tang kawei ba ka seng FKJGP Upper Shillong ka don ryngkat bad phi, ngin ïatrei lang, nai sngew nongwei, nai sngew pher. Hynrei da ka mynsiem ka jingïeit ka jingïajan, ngi lah ban ïa pyntylun lang ïa ka kam, la ka long ha kano kano ka jingeh, ka khia ka shan ka jong phi, ngin ïa pyrshang ban ïa don bynta lang ha i bor i barit ka jong ngi. Brigade Nongkhlaw. Balang Kharkongor, Novarius Nongbet. Densing Marwein. Kitbok Mawleh. Eric, Eric. Gerson Nongkhlaw. Bad ngi sngewkmen ruh ha kajuh ka por mynta ka sorkar ka la pynjynsur khyndiat ïa ka lockdown haba ka la ai lad ïa ngi ban kamai. Shisien shi taïew ngi ïoh lad te ha ka jingai lad jong sorkar se ka long ka la pynsngewkmen ïa kiba bun, hynrei na ka liang jong ngi ba ngi shim jingeh shibun. Ha kum kane ka por ba ka ai lad, hynrei ka pynmih ruh pat ïa ka aiñ ka rule ba ngi hap ban ai vaccine mo, ngi hap ban ai u injection to u vaccine ban ïada ïa u, ïa ka khlam COVID-19. Te ha kine ki sngi ba la dep ngi la ïohsngew ba ka mih ka rai na ka sorkar ka ong ba ngim shym pynbor ïano ïano ban ai vaccine. Hynrei ynda ngi la ïoh, ynda ngi la mih pat sha surok, ngi la sdang ban leit kamai, ba la ngi ïoh lad ban leit kamai shisien shi taïew. Ngi shem ka jingeh kaba bun haba ki pulit ki la pynsangeh ïa ka kali jong ngi hapoh Rilbong Point, Point Jyllipoh, haba ki kylli la dep ne em ban ai u vaccination. Ïa ki driver ki bym pat dep kim shah rung satia sha ïew, ïa kiba la dep pat ki shah ki ai lad ban rung sha ïew. Te ngi sngewkwah ban buh ka jingkylli na kaei ka daw ba kim shah ban rung ïa kiba khlem pat ai vaccine. Namar ha kine ki sngi ngi ïohsngew ba ong ba ngim pynbor ïano ïano ban ai ïa u tika ne ïa u vaccination. Ngim pynbor ïano ïano bad ki ong ruh ïa ki driver ki bym pat ai vaccination kin shu thoh beit hapoh i jingthoh ban tah ha ka ïit ban ong ba I'm not vaccinated, bad ïa kiba la dep kin thoh I'm vaccinated mo. Te ki la ong kumta bad ki ong ba kin shah beit ban kamai tang ki dei ban test man hadien ka 10 sngi. Te kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi ba mynta ka long ba wat lada ngi thoh ïa i kot I'm not vaccinated ruh ki pulit kim shah ban rung shapoh ïew mo. Kim shah ban rung shapoh ïew, ki shah tang ïa uto ba la dep ban ai injek, ba la dep ban ai vaccination. Te ka shong ka don hi ka jingeh kaba khraw ïa ngi mo. Namar bun pdeng jong ngi ki driver, khamtam ngi ki long nongkyndong mo, ngi long bun, ngi long uneducated driver mo, bun pdeng jong ngi kumba ong ngi dei tang ki class 8 pass mo ki driver. Ngim pat don kano kano ka jingnang ka jingstad kaba biang. Bad haba ïadei lei bad une u vaccine ngim pat shym ïoh kata ka jingpynshai kaba biang. Na kata ka daw ba ngin shu ai beit ïa uto u vaccine ka shim jingeh ïa ngi mo, ngi kwah lehse ban ïoh kata ka jingpynshai halor uto u vaccine. Bad ngi kwah ruh ba ka sorkar dei ban bishar ba kan leh ïa kaei kaba la kular mo, ba ka dei kumba kular kular ïa ngi ka ong ba ngim pynbor ïano ïano, ka dei ban long kumta ka. Dei mynta pat ïa kiba ai vaccine kim shah ban rung, kiba ai ki shah ban rung, ka long ka paw beit ba ka sorkar ka force mo, ka pynbor ïa ngi ba ngin ai ïa uto u vaccine. Ka jingbylla jingsngi ruh ki briew kum kane ka por baroh khoit ki jynjar. Bad na ka liang jong ngi ki driver lei khamtam ngi ïohi ka umphniang ka kiew man la ka sngi. Kumba ngi la ïohi kine ki sngi ba la dep, bun ki driver ki witness ba ki ong ka umphniang ka kiew beit man la ka sngi, na ïa shi na ïa, khyndiat shi khyndiat mo. Kat ban mih ka taïew, kat ban mih ki bnai ka la poi sha kawei pat ka dor ba kham heh. Te Te na ka liang jong ngi ngi shim jingeh shibun haba ïadei bad ka dor ba kali. Ngin shim, lada ngin shim ka dor ba kali ba heh ruh ïa ki passenger, ka don ka jingktah ïa ngi namar ki ruh ki passenger ruh ki jynjar hi kumba jynjar ma ngi, kim ïoh bylla hi kumba ma ngi ruh ngi duh bylla kine ki sngi ba la dep. Ba lada ngim shim kata ka dor kaba pynmih bad ba kaban pynim ïa ngi ruh, sa kam don jingmyntoi pat ïa ngi mo ba ngin leit kamai, kan myntoi ïa ngi lada ngim ïoh lam, ngim ïoh lem khyndiat khynsoit ban kyrshan lem ïa ka ïing ka sem. Na kata ka daw ngi, wat la da ka sorkar ka ai lad ïa ngi ban thep passenger lai ngut, ar ngut shadien, marwei shakhmat mo, bad ngim ïoh lad ban thep full capacity kumba ju long ha kine ki por kiba la leit noh, ki por kiba ka pyrthei ka laitluid. Te halor kane ka jingthep passenger, ka oi ka biang lada ngi thep kumta ban bud ïa kita ki kyndon aiñ jong sorkar, hynrei ka jingeh pat ka long ba ïa ka bai kali mo. Kito ki lai ngut ki hap ban siew lut ïa ka full capacity, long kam dei kaba suk mo. Kam dei kaba suk mynta lada ngi shim 250 ngin pynmih sha New Mer ne 230 ne 210. Kito ki ar ngut, kito ki lai ngut ki hap ban siew pynmih ïa kata ka shim jingeh shibun kan mo passenger.